artylli seng bhalang ba paw khmat ha ka jylla, kata ka Khasi Students Union bad ka Federation of Khasi Jaintia and Garo People, ki la dawa na ka sorkar jylla ba dei ban thaw da ka tnat pulit ba kyrpang ban pahara ha ki jaka khappud, khamtam hadien ka jingjia ba sngewsih ha Mukroh, West Jaintia Hills District. Halor ka jingpan ka sorkar jylla na ka sorkar India ban pynlong jingtohkit da ka CBI halor ka jingshah siat ïap kine ki san ngut ki rangbah ha Mukroh, ki la ong ba ki ïeh ha ka jingstad ka sorkar, hynrei kaba ki kwah ka dei ka jingweng syndon ïa ka jingeh ha ki khappud. Kine ki jingtohkit, tharai ki la sngewthuh hi kumno ka seng ka sngew, namar ba ngi la ïohi lyngba ka history ba ki jingtohkit, kine ki inquiry, kine ki committee, commission, ki ju poi ra shano shano, ka report kam lah ra ban pynhun ïa u paidbah, ïa u bun balang. Te kaei ka decision ba ka shim ka sorkar ba kan leit shapoh central government ban dawa da ka CBI inquiry ne ka NIA ba kan toh ban pynlong ïa ka jingtohkit. Ïa kata te ngim kren ei ka shong ha ka jingstad jong ka government. Hynrei kaba ngi donkam mynta, ngi donkam ka long term solution. Ka inquiry kan dei beit thik tang ïa tu ka jingjia hapoh Mukroh. Hynrei kumba ngi la ïakren mynnin baroh hi, ngi la ong ba phi ba kane ka jingshah thombor hapoh khappud kam dei tang kane ka sien ba nyngkong. La bun bun sien naduh ba ïoh jylla nyngkong hi, tang hadien katto katne snem la don ka jingthombor hapoh Rambrai, 1978. Te kine ki jingthombor, ki jingshah kyntur pud, ki ïaid na ka por sha ka por, na ka por sha ka por. Kaba pynlong ba ka nang mih sngi, kat katta dang bun ki jaka hapoh ka jylla kiba long disputed area. Te ngi kwah ka long term solution. Ba kata ka long ba kin pynbeit noh ïa u pud u sam lyngba ka jingmynjur lem ba ki nongshong shnong hapoh khappud, ki nongsynshar hima, ki nongsynshar raid, ki nongsynshar elaka, kum ki doloi, ki rangbah shnong, ki waheh shnong, ki CEM, dei pynïasyllok lem bad ki, nangta ka District Council ruh ha kaban pynbeit ïa u pud u sam. Bad katba da la dep pynbeit ïa u pud u sam ne katba ym pat dep pynbeit ïa u pud u sam ruh, ngi donkam ïa ka security hapoh khappud. Ka Assam ka ai security lut wat. Ym dei tang ki Assam Police kiba don hangto, lada ngi peit wat, na ka liang ka Forest Department ruh ki biang, ki tiar ïaleh, ki biang lut nadong shadong. Ka daw ki lah ban leh haduh katto ïa ki paidbah ki jong ngi. Lada ngi peit naduh ki por mynshuwa kumba jia Sahsniang, wat ki lehnoh jong kiwei ki jaitbynriew kiba don shapoh Assam ruh, ki ïada ïa ki jong ki jaitbynriew, ki wan bad ki thombor ïa ki paradoh parasnam ki jong ngi. Te ka la dei ka por ïa ka sorkar jylla ruh ban, you know, ba dei ban ïohi ïa kaei kaba la jia mynshuwa, ba ki dei ban pynkhlaiñ kumba ngi la kren mynnin, ba ngi donkam da ka tnat kaba kyrpang na ka liang ka police department ba kan peit ïa kine ki khappud baroh, khamtam ïa kito ki jaka kiba kham long sensitive lane kita kiba ngi lah ban ong ba don jingïakajia bad ka Assam. Kaba mut ba nalor ban buh ki police outpost, ka mut ka manpower ba dei ban biang, kata ka mut ki police personnel ki dei ban bun, nangta ka infrastructure ba dei ban biang, ka mut ki tiar ïaleh ki dei ban biang, te nangta ki kali, ki jingdonkam, ki baroh ki donkam ki dei ban biang lut nadong shadong. Bad ka dei ban don ka coordination, namar ba na ka por sha ka por ngi shu sngew beit kata ka kyntien ba ong ba khlem ïoh hukum ne ba la jrong, khlem ïoh hukum ne ba la jrong. Ki dei ban don ka bor ka ban peit, kata ka mut kumba nga la ong ban shna da ka tnat kaba kyrpang ka police department, kumno ban tackle ïa ki don kino kino ki jingeh hapoh ki khappud. Ki ai daw hi barabor ba ki la don kine ki inquiry, ki la don kine ki judicial inquiry, kine ki magisterial inquiry, special investigation team, ki baroh, tang ba kim lah ban kem. Hynrei ngi sngew ba ki baroh kito la thung da ka sorkar Assam. Ne ka sorkar Meghalaya ka dei ban pan na ka sorkar Meghalaya, namar ma ki ki la rung ha Meghalaya bad ki siat hi hapoh Meghalaya. Ka dei ban pan ïa kito ki briew ban ai trial ïa ki hangne hapoh jylla Meghalaya, ym ba kin ap ïa kaei kata ka inquiry napoh Assam. Ngi la kren ïa kata ka jingshisha, ki paidbah ruh hi ki lah ban pynshai, ki nong Mukroh ki lah ban pynshai ba ka Mukroh hi ka hap hapoh Meghalaya. Kaei ka jingkwah palat jong ka Assam ïa ka Mukroh dei namar ba ka kwah ïa ka khlaw. Ka kwah ïa ka khlaw ba don hangto ban pynkylla reserve forest ne ki kwah ban leh kumno ngim tip. Hynrei kum ha ka jaitbynriew ka jong ngi hi, bad haba ngi ïoh ïa Meghalaya hi ka ithuh ïa kita ki forest rights, ki customary rights ha ka khlaw haba ïadei bad ka jaitbynriew ka jong ngi. Te kane ka jingkam jong ka Assam ïa ka Mukroh ka kam lut kat ïa ki jaka kiba don. Namar lada ngi ailad ïa ka Assam, lashai sngew ïa ka Sahsniang ruh kan sa kam, ïa ka Raliang ruh kan sa kam. Kan ïai kam, kan ïai kam beit. Namar mynta ngi peit hangtei Block 2, nalor ba ki la kam ïa ka Block 2, mynta ki la phah ïa ki Nepali ban sah Jatalong, ki la sangtur sha Jatalong. Ha kawei ka sngi ki sa poi sha Mawlasnai. Dei lor kata ka nongrim kaba ma ngi kren ba sorkar ka la long enough is enough, ba ka sorkar Meghalaya ka hap ban leh ei ei, ba ka jingai jingmut hi ka long kata ban constitute da ki border patrol, lane ki border police, special border police, ban peit ïa kata ka jinglong ka jingman, ka jingshong suk jingshong saiñ, ka jingai security ïa ki paradoh parasnam jong ngi ba don hapoh khappud. Balei ngi pynlong artatien ïa ngi haba dei ba ka liang kane ki, ïa kata ki inquiry, mo, lyngba ki commission ba pher ba pher. Namar lada ngi phai dien biang ïa kiei kiba la jia, ngan shu pynkynmaw biang, mo, hapoh Langpih. La set up ïa ki inquiry da u retired judge Pukon. Te ka report la ïoh ba ka don ka jingbakla jong ki pulit Assam. Te dei kato haduh mynta ruh u paidbah u sah ha um dum ba la pynshitom ne em katkum ka aiñ ïa ki pulit Assam ba la na ka liang ka commission, mo, inquiry ka la pynmih ba ka don ka jingbakla na ka liang ki pulit Assam. Te dei ita hi, te hynrei haba ïadei bad kane ka jinglong jingman hapoh ki thaiñ khappud, nga tharai na ka liang ka jong ngi te baroh ngi tip ba kine ki jia hapoh ki border na ki khappud dei naba ka jingïaknieh, mo, jingknieh longtrai. Te ka daw balei na ka liang jong ngi ki kum ki seng bhalang ngi kyntu na ka por sha ka por ba ka sorkar ka dei ban pynstet ïa ka, ban pynbeit noh ïa kine ki u pud u sam jong kane ka jylla ka jong ngi. Bad kawei hi khyndiat ïa ka jingjia kaba ngi ju i ba ka don kata ka jingïohi, mo, ba ngi i ba na ka liang ki pulit ka jong ngi ki kham tieng. Mynta lada shah kynnoh ba ki dei ba tieng pyut kaba kiba don hapoh ka tnat pulit khamtam kiba peit hapoh ki thaiñ khappud. Kawei ka ju ka wan ka jingphalang jingmut ha nga bad nga ïohsngew hi ka jingujor nangne natai. Namar balei bun sien hi ka don ka jingdkoh, mo, ka jingdkoh ha ka rukom recruitment. Namar balei bun sien ki khynnah kiba wan ïakynduh sha ngi ki ong ba kiba thep kam pulit mynta dei tang ki, kiba ïoh kam pulit dei tang kiba don ki briew minister ne, ki briew MLA ne, ne da ka pisa kumta ter ter. Te ka daw ka pynlong ïa ki pulit nga tharai ba ïa tu ka kam ki trei tang ban ïoh ïa ka kam, ka pynïoh ïa ka income ka jong ki. Hynrei kam don ta ka spirit ban serve and ai kata ka security kan ïa ki briew ka jong ngi. Ïa kata ka jingïeit te nga sngewkwah ban kyntu ïa ka sorkar khamtam ïa ka tnat pulit. Hapoh ba ki khot ïa ki khun samla jong ngi ba kin rung kam pulit nga tharai da jied kiba don ka mynsiem. Ym dei ba tang ba phah recommend ki minister ne tang ba, mo, thied ïa tu ka kam da ka pisa. Te ita jingmut u sngewkwah. Jingshisha ka dei kaba shai ba ki briew ki la wan bad pynïap ïa ki briew jong ngi ha ka jylla ka jong ngi. Te ngi la ïakren bad u DC, te u DC u ong da ban file ka FIR bad kata ka 302, mo, ka dei ka murder, aïu, kato ki la ïaid shakhmat. Te nga tharai ka sorkar jong ngi hi ka dei ban pynbor ïa ka Assam ban ai ïa ki briew sha ka tnat pulit ka jong ngi khnang ba ki lah ban ai kata ka jingbishar ïa ki katkum ka aiñ. Hynrei lada ka buhrieh kumne ka pynpaw ba ka don ka jingtlot na ka liang ka sorkar jylla bad ka pyni ba ka sorkar Assam ruh kam kheiñ snep ei ruh em ïa ka jylla ka jong ngi. Ki nongïalam jong kine ki ar seng ki la ai khublei ïa ki para nongshong shnong jong ka jylla kiba la ïasnoh kti lang ha ka jingkhot ban ym leit office ha ka 25 tarik u Naiwieng 2022 kum ka dak ka jingpynrem ïa katei ka jingjia. Halor kane nga kwah ban ai khublei ïa baroh, nyngkong nga kwah ban ai khublei baroh ki para Khasi, ki para doh para snam kiba trei ha ki tnat sorkar kiba pher bapher ha kylleng ka Ri Hynñiewtrep ha kine ki hynñiew tylli ki districts. Ngi khlem pynbor ïa ki ba kin ym leit trei. Ngi khlem khang ïa ki ha lynti, ngim kdong ïa ki ha lynti haba ki leit trei. Hynrei ki khlem shym la leit hi shapoh ka jingtrei. Bad kane ka pyni ba ma ki ym dei ba ki heh nia da ka ktien, kumba don katto katne kiba shu heh nia tang social media ei ei. Hynrei ma ki hi ki pyni da ka kam haba ngi kyrpad, ngi kyntu ma ngi ki khlem leit trei, ka pyni ïa ki ba ka pyni sha ka pyrthei baroh kawei ba ma ki ruh ki don ka jingkitkhlieh na ka bynta ka khia ka shon jong ka jaitbynriew, na ka bynta ka khia ka shon jong u pud u sam, na ka bynta ka jingbha jingmiat jong ka jylla baroh kawei. Bad ka pyni ruh ba ma ki ki don kata ka jingsngewsih, ka jingpang mynsiem halor ka jingshah thombor jong ki para doh para snam na ka por sha ka por ha ki thaiñ khappud. Na liang ka jong ngi kwah ban ai khublei baroh salonsar ïa ki paid ka Ri Hynñiewtrep kiba la ïa kyrshan ïa ngi ïa kaba ka dei ka, mo, ka jingkyrpad ka jong ngi ba kumno kum ka jaitbynriew ngin pynpaw sha ka sorkar jylla bad ka sorkar Assam bad kumjuh ruh sha ka sorkar kmie ba ngi long kawei kum ka jaitbynriew. Te ngin ym lah shuh shi ruh ba ngin shu shah ba kum kine ki jait jingthombor kin wan hap biang na ka por sha ka por ha ngi kum ka jaitbynriew.